megalayapost.news. Ban pengor bayok kedon kejing sekta hari boy sing pada kejelahi berkoi hadin kejing kendaraan pang kasur sam ya kidong Bangladesh kibuan ban sabe anya kejela sam ke MDC kenong po constituency ke kongrona kemdej minta kesi kelai bani kendu yau deputy commissioner ke boy district badru kelaiti ke dorkas ban kerpan ya ke bor sen district bahkan long ke bapingor ban nomdan kino ki banon rung be an sya ke ne district bat sya kejela ha kejing lek kendu yau deputy commissioner ke boy district u abilais baranwal lai lam ke kongrona kemdej kum ke MDC balasan renlang dah kejendon lang working president ke NPP nong poblong uba Ryanal Khargamni presiden ke NPF nong poblong uba Drum Lempoint ka presiden ka NPP Women's Wing nong poblong ka kong Philisha Karunai lembat kiwe haba keren sikilat patay ko bor ka kong rena kemden kum ke MDC ka nong po kalong maka daw bala pelong ika kum ke MDC ban lej ban yagendu yau deputy commissioner ke boy district kade hidin baka sorkar asam kala kerana pang ya kinong Bangladesh kiboran ban sa be any ha kejela asam bat namar baka riboy district kadun hasanda ka asam kane kala bo jema boyo kite kinong Bangladesh ki basya be na asam kinwan ban petri syari boy district barwat akane kejela meglia kabadon markap bat kejela asam kajing wan ya kenduk kerpang kejongi manga kum ka MDC rengkat bat kini ki riurang ba ki badan hang ne na kaliang jongka parti NPP hi jongka nong poblok kajing sukhia kejongi nilai keren biru haswai ka bangin wan ban ya kendu ban wan ay kane ka memorandum kejongi syai mentakasi ha ka biya day bat kane ka eviction drive jong kini ki immigrants napo asam kila le ye kane ha kini ki singi kini ki tayo ki bala dep no deka e ki jingi i na kaliang ka jingi ka longba ka Ribhoy district ka jongi bat ladangin ya keren khamtam e ka bayade ba ka nongpo ka jongi ru kala longkum ka gateway ka ba ladangi phai na po asam ru ka jingrung ka jongki kala kade ka ba ladangim shimkhia bat ladangi phai na ka banta jong ka East Khasi Hills ka bayak habat ka Bangladesh kata ru ka de ka way khamtam lele ka Ribhoy district ka jongi na baro saudong ya tengku bat ka jela asam ka ba ladangi pej na ka liang jong ka neka Sonapur ngin ya kren ya kan neka Marman ladangi ya kren ya ka Umsiang nangta ladangi ya kren na kini ki han jirang ka lakta shibun bar ka jingrung ko jongki lada ka district administration lengba ka jing ya trilang bat ki dor bashnong kamdon ka jing ya suthu jingmot lada kamdon ka jing ya trilang yo lese kan long ka jingma na ka banta hishnong ki thau na ka banta ka district ka jongi hiru kajong UDC ru suya hap pa ka bayade ba kane ka jingwan bu ka jongi kane ka memorandum yong na kaliang ka jong UDC rengkat ba ka district administration hibro ka we kila assure ban penlong da ka we ka ban ya shong meeting ban ya perkhat ba ka bayade ba kane ka mat ka bangiwan ra minta ka singi kata ka de ka jingkular ka bana kaliang UDC u ayangi kane ka singi ka bangiwan ay kane ka memorandum megalayapost.news.